India baroh kawei ka rakhe ïa ka Swachh Bharat. Te ma ngi kum ka kynhun ïada Wah Umsohlang ha kane ka sngi ngi la buh ïa kane ka program ryngkat bad ka basin bad ka hapoh ka jingïalam jong MDC ngi la leh ïa kane ka program haba ngin ïa pynkhuid ïa kane ka Wah Umsohlang kaba long ka tyllong um bam um dih jong ka shnong Mawlai hi baroh kawei. Te na ka liang jong ka kynhun hadien ba ngi la ïa pynkhuid ngi maham tyngeh ïa kino kino ki briew kiba wan ban pynjaboh ïa kane ka wah. Namar kumba phi tip ba kane ka wah kaba bsa ïa ka Mawlai hi baroh kawei. Bad nangne shakhmat na ka liang ka kynhun ngin ym shongthait ba ngin ïai pynkhuid ïa kane ka wah ba ngin pynwandur biang ïa ka jinglong jingman jong kane ka wah kum ha ki por kiba la leit noh kiba ngi ju sum ngi ju jngi ngi ju khwai doh. Bad kane ka wah ka dor ha kaba ki doh um ki dang bun bah ha kane ka wah. Te na kata ka daw nga kyrpad ïa ki paidbah baroh ban ïa sngewthuh kti lang bad ngi ka kynhun na ka bynta kane ka jingpynkhuid ïa kane ka Wah Umsohlang. Khublei shibun. Te ha ka jingpeit jong nga ha kane ka sngi, katba ngi dang pynkhuid ïa kane ka wah ngi lap ba ki bun ki bitor kiad, ki bun ki ñiut mo. Te ka jingkyrpad jong nga ka long ba ki briew kiba shong ha shi lynter jong kane ka wah bad kumjuh ruh kiba ïaid lynti nangne ba kim dei ban pynlong ïa kane ka wah kum ka jaka theh ñiut. Kane ba kin bret pathar ïa ki ñiut ki jong ki ne ki ïing ki sem. Namar ka jingpeit jong ngi kiba bun ki, kane ka jingdon jong ki ñiut ka block ïa kane ka wah. Te ka pynisih ruh ha kajuh ka por. Khamtam dei ban pyrkhat ba kane hi kajuh ka um kaba ngi bret pathar ïa ki ñiut, ka dei kane kajuh ka um kaba ngi dih ngi bam. Te katno kan long kaba i sait met mo ban peit ba kum kane ka um, ka jinglong jong kane ka um ngi hap ban dih. Te nga kyrpad ïa ki nongshong shnong kumjuh ruh ïa kiba don shi lynter jong kane ka wah ba ki dei ban sumar, ba ki dei ban pynkhuid, bad bym dei ban pynlong ïa kane ba kan long ka jaka theh ñiut. Mynta ngi don ha Wah Umsohlang, ha kane ka shnong jong ngi ha Mawlai Kyrton Basar. Te kane ka dei ka wah kaba la bsa um naduh ki snem mynta la 50 snem, 60 snem ïa ka shnong Mawlai baroh kawei. Ngi la don kata ka jingduh jingkyrmen na bynta kane ka wah, namar ka la sdang ïap, sdang ïap. Ha une u snem 2020 ngi i ka jingbiang jong u slap ka ai mynsiem. Bad ngi dap ka jingkyrmen ba mynta ka sngi ka 2 tarik October kaba dei ka sngi ba ngi celebrate ïa ka Swachh Bharat Day jong ka ri India, ngi ïoh ban pynkhuid ïa kane ka wah. Ba ki don ka seng voluntary organization jong ka Mawlai Kyrton Basar kaba khot ka Seng Ïada Umsohlang. Te ryngkat collaboration jong kane ka seng, ha ka jingïarap jong ka seng, ha ka jingïarap jong ka Basin Department, ka department kaba peit ïa ki water bodies, nangta ka jingïarap jong khamtam eh jong Bah Teibor Pathaw ba long MDC jong ka Mawlai. Ki la shim ïa kine ki initiative ban support lem ïa kane ka seng. Bad ngi i mynta kine ki seng ryngkat bad ki briew jong ka Basin, kane dei ka inauguration ïa kane ka jingpynkhuid. Bad ngi sngewthuh ba kine ki bnai ban wan kan nang rang ka bneng, ki nang leh da ki machineries ban nang pynbha ban pynkhraw shuh shuh ïa kane ka jingpynkhuid, ban pynheh shuh ïa kane ka wah, ban sei ka silt nang da ka jaboh. Lehse ba ngin shna pat ïa kiwei ki kynja ki check dam, bad ka Basin ka la don la ki jong ki jingthmu, ka la pynkhreh ïa ki floating island, ka la pynkhreh ïa ki water arrester, steel bridges kaba kin pynkhuid ïa kane ka wah. Te kane ka initiative hadien katno phew snem kaba ngi la ïakhih ïaksar, ngi ïa ïam namar ka jingsniew jong kane ka jaboh jong kane ka Wah Umsohlang, ka i kumba kan im biang mynta sa shisien. Namar ngi donkam mynta ka support, te ka jingwan rung jong ka Basin bad ka jingai mynsiem ka jong u MDC, ka jingkut jingmut jong u MDC sha ban pynlut por, ban pynlut sngi pynlut ïa namar kane ka kam ka wanrah ïa ka jingjop. Ban sa shisien pat ka Umsohlang kaba ngim poi pyrkhat, ngim lah mutdur shuh ba ngim lah ban pynkhuid ïa ka. Hynrei mynta ngi nang dep ka formal program ryngkat bad ki dorbar shnong jong baroh ka Mawlai, ki jingdon lang syiem, ka Hima Mylliem, ka PHE department, ka Basin bad ryngkat u MDC. Ngi la ïakren sari bha halor ka jingthmu kaba ngi kut jingmut rangbah, kut rang ban pyneng, ban pynkylla biang kane ka wah sha ka wah kaba im, ka wah kaba wan biang ka dur kaba bha bad kaba itynnad, ka dur kaba ki lah biang ki dohkha kiba kin im, ki briew ki lah ban jngi biang sa shisien, ki khynnah khyllung kane ka wah. Bad lada kine ki para marjan shnong ki jong ngi, Umshing Umjapung hangtei haneng, ka trai ha trai jong ka Lum Mawpat, ka Mawdatbaki, ka Mawkynroh, ngi long sha long determined, ka Mawroh, ngi long determined shisha ban ïatrei shitom lyngba ki shnong ki shnong sha ngin pynkhuid ïa ka jingtuid ki nala hapoh kane ka wah. Da lei da lei ym lah mano mano ban stop ïa ngi ban pynjop ban wanrah ïa kane ka wah. Ba kane ka concerted effort kaba ngi ong, nga ngeit jong ka government department, jong ki voluntary organization, bad jong ki representative jong ka constituency, kan wanrah ïa ka jingjop ban ngi ngeit ngin jop ban u pynurlong ban pynitynnad ïa kane ka wah. Bad ka jingisynei jong ka Mei Mariang ruh ba u slap u long abundant, u Ngi pahuh u slap kan nang pynïarap shuh pynjop ïa kine ki jingthmu jong ngi. Te ngi i mynta kine ki khynnah samla ki dang ïatrei ban pynkhuid. Ba kane ka long tang jingsdang, ngi sa leh da ki heavy machinery sa dien ban sei kine ki silt ha ka intervention, ha ka jingïarap jong ka department jong ka government bapher bapher. Te kane ka donkam ïa ka, wanrah ïa kane haduh, nga tharai ngi donkam ïa kane, ngin pynpoi ïa kane ka khubor imat shaduh central government, khnang ban ïohi ba khamtam ha kane ka sngi kaba ngi rakhe ïa ka Swachh Bharat, ngi da leh sha kaei kaba i janai. Ha kiwei ki snem lehse ym shu nang, hynrei mynta pat de lyngba ka jingai mynsiem jong u MDC, jong ki government department, ka da ai shisha ïa ngi kata ka hope ba ngin ïohi ba ha kine ki snem ban wan sha ba ka Umsohlang kan long rejuvenated, ka Umsohlang kan wan biang kata ka Umsohlang. Ba ngi donkam ïa ki shnong kiba marjan jong ka Mawlai, kiba hajan jong kane ka wah Umsohlang, kiba ha jaboh ka drainage ka tuid shane ka wah Umsohlang, ba kin da shim ki jingkitkhlieh ba khia ban instruct, ban hikai lem ïa ki para nongshong shnong jong ki ba kin dei ban pynkhuid ïa ki nala la jong, khnang ba ngin lah ban manage ban pynkhuid. Te kine ki, kin sa shna ka basin department, ka sa pynbiang kita ki floating island, ka sa pynbiang kita ki water arrester, kaba kine ki seng ba don voluntary organization, ka seng ïada Umsohlang kan sdang ban pynkhuid na kawei ka por sha kawei ka por, lyngba ha kajuh ka por da kaba ka support na ka liang jong u MDC jong ngi. Te kane ka jingïatreilang shi jingmut ban wanrah ïa ka jingpynkhuid Umsohlang, nga ngeit kan long kaba jop, bad ngi dap jingkmen ba ngi ngeit ba kane ka khubor ka dei ban poi sha kylleng, ma ka dei ba bam um na kane ka wah, ngi don hapoh ka Mawlai hi baroh kawei, nga tharai ngim duna ïa ka 50,000 ngut ki briew kiba bam um na kane ka wah. Palat ïa ka, ngan ong ba palat ïa ka shi 20,000 tylli ki longïing, nga tharai ki bam um na kane ka wah Umsohlang. Te ka dei ka kamram ka jong ngi ba ngin preserve ïa kane ka water body. Ai hooid ki lad ki lynti ngi sngew ba ka la kut noh ha kito ki por barim, ngi ong bym don lad, hynrei te ngi trei hi da ka mynsiem kaba ïa shitrhem, ka mynsiem kaba ngin ïada ïa ka mariang. Nga ngeit ba ngin ïa jop. Ka dei tang ka jingsdang, ka dei tang ka jing, just a start of a journey, kaba nangne shakhmat lehse ka jingïadei ka jong ngi bad kane ka wah kan long da kawei pat ka dur kaban pynkylla dur ïa ka Mawlai, kaban pynkylla dur ïa ka shnong ka jong ngi bad pynkylla dur hi ka mei mariang ïa ka kawei. Sngewtynnat kane ka sngi ba ngi ïoh ban poi kane ka jaka. Ngi sngewbha ban ai ka burom bakhraw ïa ki nongïashim bynta kane ka por na ka bynta kane ka jingpynkhuid jong ngi Umsohlang. Namar kumba phi tip, Umsohlang ka dei ka, lah ban ong ka lifeline mynsiem na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong, shnong Mawlai, ba dei ba ka um kor sakri. Kumba ka long mynta ka Mawlai ka don hapdeng ki jingkyrduh um, kiba bun ki liang, kiba bun ki paidbah ha ka shnong Mawlai ki ap khmih ïa ka um ban wan ha ïing. Hynrei kato ka project kaba ka department of PHE ka la pynkhreh, ngi i kumba ka dang slem. Te ma nga kum nongmihkhmat nga shim ïa kane ka bynta na ka bynta ban peit ban khmih shuwa ïa kane ka Umsohlang, kane ka project jong ka PHE ba slem ha. Te ha ki por ba ngi dang khynnah ngi i ba kane ka um ka dei kaba ibit ibiang ban ta ban dih ban bam, ban pyndonkam ha ka bynta kiba pher pher. Hynrei ha kine ki snem kiba mynta ngi la i ba kane ka Umsohlang ka la jaboh bha mynta. Te ngi sngewbha ban ai burom kaba khraw ïa ka basin ryngkat ma nga u nongmihkhmat bad ki shnong kiba don marjan jong kane ka Umsohlang. Ngi la shim ïa kane ka project ba ngi la ai kyrteng ïa ka kum ka Restoration of Water Quality at Umsohlang. Namar ngi kwah ba ka Umsohlang kan khuid biang sa shisien pat. Namar kan long kaba bit ba biang na ka bynta ban dih ban bam jong ki paidbah jong ka shnong Mawlai. Te mynta sngi ka dei ka symbolic ba ngi launch lane ka jingpyntreikam jong ngi kane ka scheme ryngkat bad ka basin na ka bynta ba ngin ïoh ban pynurlong ïa ka jingthmu jong ngi ban wanrah ïa ka jingkhuid ïa kane ka Umsohlang. Te nadien nangne ki dang don bun kiba na ka liang ka department kan nang leh na ka bynta ban pynbit pynbiang, na ka bynta ba ngin ïoh biang ka jingkhuid ha kane ka Umsohlang. Te ngi skhem ba kane ka jingthmu kan long ka jingthmu kaba jop, khnang ba ngin ïoh biang ka bynta kaba ki paidbah jong ngi kin ïoh ïa ka um bam dih khuid lyngba ka jingtrei shitom jong kine ki shnong, ka basin bad kine ki samla volunteers jong kane ka kynhun kaba ïada ïa ka Umsohlang. Ma nga kham ai khublei kyrpang de ka dei kine ki seng jong ka nongïada ïa ka Umsohlang kiba long kum ki Environmental Army. Ai burom ïa ki ba ngi skhem kane ka project kan continue bad ki hi, namar ki dei kiba la ju don naduh ki por mynshuwa ban pynbit pynbiang, ban peit ban khmih ïa kane ka Umsohlang. Hooid, ha ki por ba la leit noh kam don ka support ïa ki, hynrei mynta ngi skhem ba na nga kum nongmihkhmat bad na ka liang jong ka basin ngin ai ka support ïa ki, mynta ba kin maintain ïa kane ka Umsohlang.